Play PWPW, Principal PCKMN Faithful and True Channel, Ren Kesingi Catechism Series. Balai ngidon kam kerke ban penkia ya ka pertei jongi. Kata ketika topik lene ke pang jong ketika Catechism Series meta kesingi. Hak arpul sau tarik jemang arhajar katsan. Upo Francis ulapenmi ya ka encyclical ke bakerteng Laudato Si kajing ya ro ya me. Halor kajing pej ya ka ying ke bangi ya sa lang kata ka perthei jongi. Kene ka siti kalong kum kajing kot jing penkendit lene a wake up call ya kibriu hakaleng ka perthei ban le ei ka ba shisha ban penkia ya ka perthei ka ban nangjot suki. Habau tho isa phang ka jingkela ka sun beneng la climate change upo penken mau yangi ya kilat kilenti ki ba shisha ban sumar ya ka mariang. Hare kane ka encyclical ka airu ya kidau. Balai ngidei ban le kat bala ban penkia ya ka perthei. Haba persang ban lap ya kitenrai jong kijing upo Francis ulaong ba ka jingkela ka sun beneng kalong ka jingmi na ka jing boman ke badon ha ki do no jongi ke ba lapen mensau da ka pop lene ya ke ba lapen mensau da ka pop ane paragraf ke ba ar. Kane ka kot kalong ka kubor ke bakong san baha na upo Francis uba nadu ke ba sedang lapen pau ia ke jing temu jong kumne ha kane ka encyclical ngakwa bandrung ha ke jing keren pad baro ki brio syapang ke yeng ke ba nya salang kata kamut bakane ka kot kamdei tang na ka banta ke balang Katolik Henry na ka banta baro ki brio kumbau pu Francis ulaong ngidon kam ka jing keren ke pakentup ya baro namar ke jing hakamariang ke bangia kendu bat kitenrai jongka haka jing imbriu ka kata yang i baro na paragraf ke pakat sao. Panjibab ya ke jing kot na ukpa bukuit timatang in ya pej in ya perkat ya kijing hikai kiba uai bangin persang ban penyede ya ki bat ke jing im ke jongi. Nang ta kalau nong kebenkong ni kebenta kebeningkong ke kebajia ya ka yeng jongi kemudian ke pertai kijing perkat teologi bat filosofi syapang kijing long jong kijing imbriu bat ke pertai gila ban long kiba pen betai lene kim don nong rim ha kijing bisar thamai ya kijing long jongi menta ke ba habun rukom kam jujia menoru haka history jong ke jaj penriu. Kumta syua ban perkat kumno ke jingyat kawan ra ya ke jingkermen thmai ngan pai syaka ke bajia ya ke jing im jongi ulaong haka paragraf ke bakat nyo. Tingya pet ya ke jingkeli ban perkat bat puson. Perkat ya kawe ke jingjia jingjulor haka mariang ke badang syen haka tanjung pi. Ke bala ban long ke dah. Ke baar. Ke jingkta jongka ya ki briu hasunong. Kumno kala ban kta ya kamai kaji jongpi. Jingli pasau. Ladakane ke jingjia ke jiaman ke por. Hato don kilat jingyada. Pesan. Pimenjur baka pertei kadang jot suki. Bandriu. Hato. Pimenjur baka kam kibriu kalong ka daw ba jong ka global warming. Saya tidak perkat ikin uksa.
kumno ka jing kamariang ka kata ya ki baduk. Ka kubor halor kani. Relerangi pej badak jing purkat binia ya ka perthei jongi ngu iba ka jing ya simenta jong breu bun sien ha ka jing sakri ya ki kam khai bat ya ka jing tet jing pet ka penlong ya ka perthei jongi ka ba duna hakaspa bat jing itnat ka ba nangkim bat ka badum. Wadla ke teknologi, bat ki marbam mardi kinang roy kelemput, ngisngau kumba ngila ban bujuli, ya ka jing internet kaba omla syu ban pen pai pat da kaba ngi tau hi dalade. Kijing kiliban berkat ban puson. Menta ngisngau tu baka jinglong jeng kepertai jengi kanang jot suki namar kir komle ki bam penek pensak jengi. Hatu pitip ya kino ki jingle jung buriu ki badon jing kta babhane ke pasniu halor ke jinga daya kepertai jengi. Lane hatu don haka than jong pi ban penek pensak ne penroi ya ki marpo kendau hadukano pisak kta ha kini ki jingle ne jingya kendu jingjia hato pitip ya ka jingjia pajba hakeleng ka perthei ki balam sya ka jingjot jong ka perthei ha ki jing persyang ban penim ya ka perthei ki dak ki bakta ya ka jing im jong pi badlang ba kita kiba ublei ulak ban keren sengi. Hakalong ke baar ka gospel jong ke jing tau. A gospel of creation. Balai ke ne ka kot. Ngojing tumu ban thoi ne ka kot laudato si. Balai ke ne ka kot ka ba tho shabar ki briu ki badon ka mon babha ka kentup ya ka wei kelanong ka bayadei bat ka jinget jong kiringet ka tip baha ki benta jong ka sain perthei bat ka filosofi don ki ba kentat tinge ya ka jingmut badon unong thau lane ki ba ken ya ka kum ka bom don kam henrei wat lakataru kasayan bat kanyam dala dan hala kirukom jingyat la kajong ban sutu ya ka jing sisa kila bandrung hak jing ya keren lane dialog ka ba jiliu ka ba wanra jing mentoy ya baro arliang ya ka bala sim na paragraf ndri pu arjong kanika kot ngimdei ublei kaperthei kaladon lupa syuajongi bat laai yaka hangi. Wala kalong kajing sisa baki Kristan ki por ki ba mensyua ki la pensyai bakala ya kajing tho bakuin henrei menta ngidei ban kentat tinge ya kajing mut bakajing thau yangi hakaduru blei bakajing aibor yangi halor kaperthei ka ai hok ya ka jing pen bor pajba halor kiwei pat ki jing thau ya ki jing tho bible day ban pule ha ka jing mut jongki da ka rukom sngu thu ka ba biang ka ba itu ba ki hikai yangi ban rep ban sumar apareng to till and keep ya ka kper jong ka perthei ya bangi siam ka genesis long ka art khat khatsan karep hang ne kamut banlur banti ne bantre karba ka sumar ketien sumar kamut ban pejbha ban yada ban pejngor ban penne pensa kene kapen I ya ka jinga dei jingkir klilang hapadeng kibriu bat kamariang
Kawai pakawai ka imlang ka salang ka laban sim nakaspa jong ka perthei kat baka don kamban Henry ka donru ka kamram ban yada ya ka perthei bad ban pinti kena bahkan aiso nakabenta kipateng banwan na paragraf ke ba repunyau na kada laudato si kijing keliban perkat ka Bible ka yarap yangi ban singau thu kumno blay upej ya ka jing thau bat ka jing kit kli jongi ban penon kam bat ban sumaria ka kumtang yo i ya ki jing i thamai halor ki jing don kam kerke ban pen im ya ka perthei hatu phila ban pen ya dei ya kani ya kini ki jing tho Bible bat ka ei ka ba phi lai sngau kam menne kam shua pat ban sngau thu ya ka ei ka ba ublei ula ban ong hangi menta syapang ki rukom ki bangi penjabo ya ka perthei leni ki jing persang jongi ban penne pensa bat ban pendroi ya ka ha ka baningkong ublei ula thau ya ki beneng bat ka khandau te ublei ula yui ya ki e baro ba ula thau Badasisya baro kalalong kapabahas sibune. Na kitab Genesis ng kabaningkong dekat iway bat life way. Utray ublay ulay sim ya ubreu bat ulabu ya kakper Eden. Ya bandrep ya ka bat ban sumar ya ka. Genesis arkatsan. Don kato kena tili na pi kibom sngubang ban bam yau plang babaha tam pishu kerdem ya uba pimbam pidi ka basngur bat pipen keti ya kaba pimdi kiwe pat kilang burot jonga kide ban bam yau plang ba pilak kerdem bat bandi ya ka ba pila penjungut na kitab Ezekiel nong kebalai pusau nukat kat pra pat kat kendai sakana we pat ka dekat Bible Henry kat kabami nakasentur kawan nakadonun keba kum kataken keba pentingit ya ubreu Matius katsan kat pra sakana we pat dekat Bible ki judgment riu kila ke bitar Henry lapoi ka ngijing pitar jome par ka khalimat ban bishar ya ki bayam menta ka por ban ai bainong ya ki sakri jome kinong ya thulupa bat ya ki bakhoj ki baburam ya me ya ki bakrau bat ki barit kumju menta ka por ban penjulor ya ki tu ki ba penjulor ya ka perthei na kitab jing penpau long bakhat wei rukat khat pra nata kabalai kitenrai briu jong kajing ka mariang kamlong ka baai jing arab ban batai tang ya kidak jing pang klem da itu ya kitenrai briu jong kajing ka mariang don karukom jing yo i ya kajing im bat kijing le jong briu kiba la lej bakla kaba penjulor jur ya ka perthei kaba saudong jengi hato ngimdei ban sange sipor ban perkhat binya ya kane hakane ka benta nga ai jingmut bangidei ban pej binya ya kerkom teknokratik kaba sensyar kaba mut ka jing trekam pura ka jing pen mimar bat ka jing yok spa bat ia ke jaka jong breu bat ia ke jingle jong haka perthei na ka paragraf si spa iwe tika kubor na ka bantai jongi laban ong babun ki jing jong ka perthei menta kimi na ka jinglong ka bahaki por babun klem datip ban penlong yakir kom bagi thong jong ka sayan bagi teknologi kum kanong rim jing yo i lene epistemological paradigm keba penwandur ya ke jing im jong ki briu
bat kerukom trikam jong ka imlang kesalang. Kijing ta jong kijing punan kam yakane kerukom halor kijing sisa baro hakaliang briu bat ka imlang salang layoi hakajing jot jong kemariang. Handrei kene kede tang kawai na kidak jong kijing penrit. Kapakta ia baro kibenta jong kijing imbriu bat ka imlang kesalang. Ngidei ban pidiang baki mar teknologi kimdei kiba lajluit na kijing kta. Namar kitau ya kerukom keba syong nong rim bat keba penwan dur ya kirukom im bat pen kela ya kilat jing yo jing ya pelaj ha ka imlang kesalang na paragraf sispa nyo. Sisin ke jing keliban perkat. Upop ukuran siapang ka culture penon kam bat bread no. Use and through culture. Hato kane karukom im kakta ya pi ha kano karukom. Lada kakta. Kumno pila ban wat ya kalenti ban light naka. Hakano karukom kakam jong pi. Kalalong kalat ban penya so ya kajing ya perkat jeliu. Bat kajing le hakajing im jong pi. Hato pitarai pila ban penroy ya kini kijing long hakawai pat ladala hakano karukom. Hato pila judon jing ya keren bat kiwai pat syapang kajing don kam ban wandra ya kajing kela hakarkom im jong pi. Haba pitit ya kimar hato piju keli syapang kumno lapenmi ya kine kimar. Dan ni kumno lawan ra ya ki syaka yau. Hato lapenmi ya ki dak apa pensitom ya ki baduk. Dan takalinong ka besau. Ecology ke bapura. Parang integral ecology. Namar barok ki adai jing snok lang ki adai pat ki snok lang bat ki jing menta ki dawa ya ki jing yo I kepala ban kentup ya barok ki benta jong ki jing ka pertai nga ai jing mut ba menta ngi de ban perkat ya katok ane ki benta jong ka ecology ke bapura integral ecology. Kawai ka burom syai ya kiliang breu bat ka imlang kasalang jongka. Na paragraf sispa lai punyo. Tika message na kubor. Ngiran kam kerki ya ka humanism kabala ban pen ya solang ya ki benta ba per jong ka jing im kentup ya ka yo ka kot. Ha ka jing syakri ya ka jing yo ke bapura lain ke jing yo I ke bapura bat ke bapen ye sok lang menta ke jing bisari ke jing kamariang kamla ban bentano na ke jing bisar ya ke jing imbriu ke yeng ke kam bat kinong ba badru na kumno ubriu uyadei bat kamalate kebalam pat sya kumno uyadei bat kiwei bat kamariang. Na ka paragraf sispa sapuwei. Sa sisien ke jingkiliban perkat puson. Upop uong bagi jing mariang kia deilang bat kijing ke imlang kesalang bat kayok kakot. Kumno ma pihi piyo iya kane ke jingadei. Ladang ngi menjur bagi mar pait ba jong kepertei kidei na kapenta baro. Kumno kiduk len kibaduk kinyo benta hakini kimar pait ba. Common goods, paring common goods. Kumno ngi ju Kristian ya ka jing yo I jong ka jing ya ka jing im ke ba don ba ka jing sia thiet ba halor ubriu wat hakipor bangi le klem datip upo Francis uong ba ke jing ya telia pedeng ki pateng kamdei
ke balai luit banjit, hari kadai ke jingkeli ke pekongsan jong kahok. Kumno ngila ban pentikina, ya kalawai ke babahana ke benta, ki pateng banwan. Kalau ke pesan, kilenti ban le ai. Ke jing temu jong kane. Hadu menta ngala persang ban bisyar, ya ke jing long jongi menta. Da ke bakedeu ya ke jing pra jong ke pertei ke bangi syong bat ru ya ki dau ki bajeliu bha jong briu ki bawandra ya ke jing jot mariang wadla ke jing ya perkhat binia ya kane ke jing sisa kala pen i lupa ya ke jing don kam ban pen kala ya ke jing ya ban sim ya ke linti jing le paper Hari menta ingin persyang ban kedau, ya kilenti jing ya keren kiba kongsan, kiba la ban ya rap yangi, ban light na ka jing jot hi dalade kaba dang bat yangi menta. Nak paragraf si spa andru pulai na ka laudato si. Ka message na khubor. Ka jinga day jinga snok lang kapan bor yangi ban perkhat kum kawai ka pertei. Pat kawai ka jing temu pait pa. Henry ka ju ka sap perkhat ka barawandra ya ka jing ya chaprang ka bakrau haka teknologi hatu menta kampat la ban wat ya kilat ki batre kambha ban yakun ya ka jing ki bajur jong ka mariang bat ka imlang ka salang haka pertei keleng. Kajing manjur pajba la ni global consensus. Kalong kapadon kam ban yakun yakine kijing kiba jeliu kiba omla ban penbet da kijing le marway jongkari simet. Nak paragraf sispa andru pusau. Degijing kili ban puson biang sasisien. Menta don kejing sengau bakerke ban lei ai ka basisha ban pin im ya ka pertei. Da ka pai biang sa kejing jia ki ba pila kedeu ha ka sedang jong kejing ya keren mene jing ong mene ha to don ai ka ba pila ban le ban penne pensa ya ka mariang ha ka than jong pi ban ya da ya ki marpok kendeu. Lene ban penlong yaka ban seiso bha. Katokan ni ki briu ki ong badon kam ban kiar naka politik kenang ban om penjabo ya ki kti. Hato pi menjur bat ki. Lada balai ngidei ban si bentah ke jing politik jong kari jengi. Nitip baha India don ke jing kini jaka kabajur. Badru ke jing yok bentah palat ya ki marpok kendeu haki par mausun. Ke jing pom ding klem jing yada. Par ke jing penjaklia ya ka Kumno ngila ban wanra. Ke jing kelah haki ne ke bentah ki pakongsan. Sekwai pat. Ke jing hikai bat ke jing alor ka mariang. Bun ki ki dei ban kelah. Henry day mangi ki briu shua nengkong ki badai ban kela. Ngidang im syai, ngidang tip syai. Ya kajing taulang bala tau yangi barok. Ya kajing adai lang jungi bat ya kalawai ke badai ban ya samlang bat barok. Kene kajing sengutu ke pakongsan kan ailat ban pin roy ya ke jinget ke batumai kirkom perkhat pat kirkom im don ke jing ke bakrau haka im lang dan haka liang ke riti ke drustustur ke mensim pat ke jing hikai ke bayang hakmat jongi bat kan dawa yangi ban sedang ya ke lenti ke bajrong jong ke jing kela thamai na paragraf arspa ar ke kubor da kapakan mau ya kadur jong Saint Francis of Assisi.
ngis ngau thu ba ke jing ya dei ke bakot ke bakia bat ke jing thau kalong ke benta jong ke jing kela simet jungi baro ke bakentup ya ke jing itu ya ke jing bakla ki pop ki jing duna bat ya ke jing fail jungi bat ke balam sya ke jing kela do not ke sisya bat ke jing kwa ban kela na paragraf arspa khatpra sasisin ke bakadue ke jing keli ban perkat kejing penjabo ke pakongsan ke bangi wanra ke pertei kam dei tang kejing punun kam bom don jing kermen ya kamariang ne kejing berat pathar ya ki dawai ki papen mensau kedai kejing penjabo ya kata ke benta jong kejing tau ke bangi hi ngidei ban kir klik tam kejing im jong hi hatop hi menjur pakai ne kejing ong ke ai ke jing don kam ke bakirki tam ha ke panchayat ne ke dorbar snong ke hima jong pi ha ke ba ya dei bat ke jing ya da ya kamariang ke ai ke ba la ban le halor kani ha to don ai ke ba phila ban le ban pensuk ya karukom im jong pi ke jing ai jing mut kum ke jing penkut ya kani ka catechism class ki ai jing mut ki ba shisha kabanikong tip ya ublei ba u iet yangi laring ikwa ba ni tu ba ublei ula thau ya ki marat ki jing tung ki jaka ba ki duriau ni de ben priang shwa ba ublei ula thau yangi marwei wei pa wei nangi yangi legit la it bat udon kam wong po Francis kebaar sengau tenat ya kejing itenat upo Francis umaham bagi jing kelang sun beneng kalong kebenta na kejing yo i pertei ke babu dong bu dor tang ha kejing yo nong henrei da kebanang ban yo i bat sengau tenat ya kejing itenat nginang ban kentat ya kejing perkat tang ya ledehi kebalai jit syai ban kersyan ya ki baduk upo Francis utho ngidei ban sengutu bakor kompet ya kamariang ke sisya ka kralong kar kompet ya ke imlang ke salang kadai ban kentup ya kijing kili jong ka hok ha kijing ya keren sapang kamariang kenang ban yo sngau ya kijing u jong ka pertei ba kijing u jong ki baduk nak paragraf sapu kendai nanti ke pasau penpau ya kijing i ha baro kijing le ngidei banam du ya kaktien bah nangta ne ya kino kijing le kibarit kibabet ya kijing suk bat kijing ya long paralok upo Francis supen ken mau badon kijing ke bakrau shalendet jong kijing kela ke sun peneng babun sin ngiklet pa ngia deilang wei pa wei hakap ne ka benta kepesan long unong tiet ubah husiar upo Francis ukhwat yangi ban penbor dah kerukom ke babha ya kitu ki badon bor haka politik ka yok ka kot bat ka imlang kesalang dah ka pen kela ya kerukom im bat dah ka pakentai ban tiet ya ki mar ki bom kit kli ha ka imlang kesalang ki bom don cingkit kli ya ka imlang kesalang nang ta ka bandriu sim benta ha ki jing ya keren ngidei ban sengutu ong po Francis ba ki jing yo jingyao pelait kin omwan tang nakawei karukom ban batai bat ban penkela ya ke jing sisa upo Francis ukentu ya ke jing ya keren kambun hapdeng kesayan bat kaniam kibadala kirkom lajong ban sengutu ya ke jing sisa kila ban ya keren hakaban wanra jing mentoi ya baro arliang
Di kini kidai ki bangi sim naka kenika kot encyclical Laudato Si ulapan mi asnem arjar katsan da upop Francis balakladna. Itu kini sekin ai jing Arab ya pi badia samlem ya ki weiru. Keblai sibun ya kapor jong pi.